Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Henne kasngi ka arterik unailor, UMLA jong ka Mawlai constituency, uba halang simle, ulalej ban plipat ba ya kawai ka Surok ya kali, kebelasiang da kadobilan, ha Mawlai nong kuar blok 9, ka Surok ka bajrong kolat arspa san pomitar. Ya kani ka Surok latay leng ba, ka MLA scheme Haka Jinglut ka bakot pralak tingka. Bat ka jingyo ya kani ka Surok menta kan pensuk ya kelet kawan jong kipat ba kani ka senong kamtam kitu ki belet tong bat let sajan satnap sya ka tolong ka badan ha kani ka thain nalor kani ka Surok kan penmentoi ru sibon ya ki reunget jong ki nyau tuli ki balang ki badan ha kani ka thain ha badan ka jingya breu namar baro sikata kalenti ya banet cha ulom jingtam namar baro sikata kalenti ya banet cha kilom jingtam kilong ki bakhoro kharam hado kata bat pencitam bhai ki nong let ontam bat kamtam bantan ya ki kaliket mediam. Ya kani ka Surok la Plie Haka jelang ka balalong Haka ni ka senong ringkat ka jinon lang kinong sunsa senong ba kantop i urang ba senong uba RR thank you urang ba dong uba full moon karbuki ka sengkan thai bat seng sama jong ni ka senong komjo kinong senong bat kinong ilam niam jong ki balang ba per ki bran Haka ni ka than kumunong bi khmat kumu emani kanu ka kam ka bangi pentrei ka don ka transparency ka don ka accountability ndan kanu ka jingla thak ndan kanu ka jingla tu ya kani ka wak adaru ka let hi chaka senong bat nakaleng ka jong ka senong pada ka ikakam ka baidi banle ila sotho hi mi nakaleng ka jong i denamar kata kadaw haman le kitong ki per ru ngilet nakamata ban ay kini ki wak adar da ka jingtep lang jong ka senong kum MDC exam ka bladap ka don ka jingtrai ka bakhot ka basuba ndan kanu ru ka ba kiwe kinyo adaw nakamata kanu ka jingle bakala ka baidi bat ka jingpon kami ki scheme ban nga so sarong ru namar ba kidon kinong duwai salnat naso sorong ru banong ba kum MLA ki MLA scheme ru kayat bet klem dadan kanu ka jingle thok banong bala penja ya ka scheme klem da pentrei lani la tap sapla na kamenta ka jingmentoy simet kamdan ka bukum kata ka jingtrai kam ka jama